Kubor nagaslem jong unongsan hima. Kum kalong kami kabaha yaw briu ubaluy-luy ngala man ong hang ne ba briu ubaluy-luy ubaha kacing thi pang ubadan kami kabum syat kabum klan kabor so ka police department masoban ong handangan peramjur ya kana ka police department namar bakala siwan bam im bam pej ya uni ulong pa na kana ka yim ya ubadai ben pendap ya ka yeng ya ka sem gi khon gi tei ubading dan kam sipun ki cingarap ha ka yeng han rei ka police kalawan ben simno ya uni urang ba ngasngo ben ong ngalong kalong kami sip hau ngut ki khon ngadon ka cing le bom sat nyau jang kana ka sarkar ngasngo ka bapen bitar wat ya ki khon ki tei ki jonga lada ki longsan ki kethai san ki senrang lada ki ne ki khon jonga iwan ka cing ka bitar kapap kalek sono siaka police department ko sarkar menteri pidon khamat ne pimdon khamat pidon mensim ne dan mensim ublai uthau kumcu tang bawat bam ya kilong kepala ne ki khon samla ya kilong kemia janji ai mensim ya ketika yeng ba thang kieu ilalai chakmat ublai tang basi kentien ngala ban ong hang ne ngam danang bangan kerian tang bang akwa kerian ya ngapa ka jeng soliam sa phei ki khon ki tei pem wat ngau merwe mamde ban suyang tang gine ki senrang yi ki kethai no yi dan lang ublai uthau kajo kabo benda yak khain lai khapan san khendet ki kethai namar ki kethai ki kham don bo ya kata ngala ban ong ne ngasngau he ela dia ne namar bangas mau bangan ong banga isi ya ka police department makade kanok sono balayo ayo kan suat pa ya ki khon ya ki tai ki para do ki para snam cengi halor nata dei so tamu mender sis ngai wan ban balada wan ban pambriu has kana kana cengi wan ban balaya ban em ya ka po ban sumar ya yen ka siam na jong dei ba unwan kum uta unong balak dei unwan bang do ya ang utlian ubam tang para khasai mentanu khala kelas ono kanyawan ngadi kasna uba kan piu ka ot ya bara khot kari ba ka jai beriau jongki ndai ba ot tang ya ka yeng ka siam jeng ba kan piu ka ot ya bara khot ya kari ba ka jai beriau jongji ngat ngau ba kan yang nya ka sing khi ka sing bot ka sing khak bat nganda ai ka kerteng ka babiang ka caka syam ka babiang lada ka sarkar ka kuwa ban wan tiam lada ngabakla wan hayi ngan ai ka address ka babiang ngasyong lom jeng sok mananteng blok E ngasyong wan kelai yang dapido saudan kita kabor banga bakla wan tiam hayi yang bapindong bakla bapindamot bapinwan penyap sidik ro sawan lom jeng sok mananteng blok E wan ok kakerteng asyam tilian ang leer bakaret ni sekot hakadang songi kabang syong parok pitep bapindong bakla bapindong siam yang kabor bapinwan wat bapinsok kacakasyong sama bapinsok bapinwan tiam lana pinwan periak yang masih bet ada mahap ben bambuli kumno pimle rai bo sarkar orang boy kumno pimle rai kum utau minister wadai ben pek ya ka kampo iya henrei ya umender si sngi pi ai bo so si manai menta so ars ngai ndap kasngai kabayap jong iba thang khiu henrei ka sarkar kam pat le enyen hadu menta bila ya ki parado ki paraslam ki jongi ki bawat tang ha ketika sngai ki cing bakla ka jongki baki ya le no kumbangan suong hang ne ngam datip ha ya ki baki keni ki tu ki beriau ya ka suloi baki ya thang ya ka to kali henrei ya ki la ai ka suspension henrei ya kini ya unepan utrang snam wala bam labam ya ka snam ka jong iba thang khiu hadu man kam pat le en syano ko remboy mi bo syano mi bo yung daw pulat say hanya lada memla ben en le mangi say hanya syano mi bo kumnom tip kumnom mi klem ai bo remboy do kumom diam ilai tkong nye he share shit kong kumom ngato ka henriam ya to penar to war nong chu henteng dama mak shit kong ya share sa tho ha ba urung so thuốc hak ai hay là tiền trong uru